Ka Khasi Student Union Wah Kaliar Unit hapoh ka jingïalam jong u President samla Carmel F Malangiang, ha ryngkat ka jingsynran lang jong ki nongïalam jong ka KSU Sohra Circle, ki la phah da ka shithi sha u DMHO ka East Khasi Hills District ban dawa weng mardor ïa u Dr. BKP Giri, uba dei u Dr. in charge jong katei ka Mawsaho PHC halor ka jingleh torti ka jong u. Katei ka jingdawa ka jong ki ka dei halor ka jingujor na kawei ka longïing hadien ba u khun jong ki kiba leit sumar hangtei na ka jingpang suh, hynrei mar ïa dep sumar la kynnoh ba u la sdang ban khie ring. U la ïathuh ruh ba dei ynda la pynkit noh sha Sohra CHC, ki doktor ha kane ka hospital ki la ai noh da ka dawai ban pynïap ïa kane ka injection. Dei halor kane ka daw ba na ka liang jong ka seng ka ban jur ïa ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar jylla ban shim khia ha kaba ïadei bad kane ka kam ban weng noh mardor ïa une u doktor na Mawsaho PHC na ka bynta ka bha ka miat jong ki paidbah. Na ka liang jong ngi ka KSU Wah Kaliar Unit, ha ryngkat ka jingsynran lang jong ki nongïalam jong ka KSU Sohra Circle, ngi la wan ban ai ka jingthoh sha u Doktor Kharnayor, iba dei in charge jong ka Sohra CHC. Ngi la ai ka jingthoh ba in forward lem sha u DMHO. Te halor kaba ïadei bad kawei ka jingleh torti bad ka jingleh tohmet jong u doktor uba don hangtai ha Mawsaho PHC. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la ju ïoh hi ki jingmudui na kiba bun balang ki paidbah halor ka jingleh tohmet, ka jingleh bymman jong une u doktor hangtai ha Mawsaho PHC. Te ha ka 3 tarik 8 ruh, na ka liang jong i Kong Barbara Bamon i la ai shim dawai u khun. Te i la ïathuh ruh ba uta u doktor u la bakla ai ka injek bad u la kren tohmet ruh, ba u kren ruh bymman ban sumar. Te na ka liang jong ngi ha seng hi la ai da ka shithi ba ngi dawa ban weng mardor ïa une u doktor ba ngi, namar ngi tip hi ba ka jingkoit jingkhiah ka long ba kordor bad ka jingim briew kam dei ka tiar ïalehkai ban ïalehkai. Bad ngi i ba une u doktor i kumba u ïalehkai ïa ka jingim briew. Te bad kawei ruh hi na ka liang jong ngi ka seng ngi da ban jur ïa ka tnat ka koit ka khiah ba kan shim khia halor haba ïadei bad kane ka kam. Bad khamtam kaba dei ki jaka nongkyndong, ki paidbah kiba ki bun hi kiba bylla kiba kit nong. Te lada kane, lada ka long kumne bad ka jingleh torti jong une u doktor, kin bun hi ki paidbah kiban tieng ban leit shim dawai nangtai na Mawsaho PHC. Te na kane ka daw ka lah ban pynlong ïa ki thaiñ Mawsaho shatai ba kin wan tur bad wan beh shane sha Sohra CHC. Bad ngi tip hi ba ka jinglong pyrthei mynta halor une u COVID-19, ngin ïa tur ïa bun briew ban ïa lum than lum brum kam long. Te lada ka long kane ka dur ruh ka lah ban buh jingeh, ka lah ban buh jingeh ym tang ïa ki paidbah hynrei ka sorkar hi kan mad ïa ka jingeh lada kaei kaei ka jingjia ba sngewsih kan jia ïa ki paidbah. Khadduh khadwai hi ka kyrwoh na ka seng ka long ba ka sorkar ba ka tnat jong ka koit ka khiah ka dei ban weng mardor hi ïa une u doktor nangtai na Mawsaho PHC, khnang ba kan ym wanrah kano kano ka jingsngewsih ïa u paidbah jong ka thaiñ. Bad shuh shuh ruh une u doktor hi u dei u kam, ka rta jong u kam ïahap shuh ban shakri paidbah, u dei ba la ju retired ruh na ka kam jong u, bad hadien na kata pat u wan trei hangtai ha Mawsaho PHC. Ha kane ka sngi na ka liang u kpa jong utei u khynnah u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw halor katei ka jingjia kaba wan hap ha u khun jong u. Te ha ka 3 tarik bnai ba 8, te i khun te i la ud suh, te nga la ïalam hapoh hospital, te i doktor i la check, i la leh leh, te da la dep mynta i ai injek, da ïoh ka injek de. I long i tlot, i ïap ler mynta ym tip briew shuh, te sa shiphang de i khie ring. Te i doktor de hata por i ong, khie rah noh sha ïing, leit rah noh ha ïing, leit buh beit mynta pynthiah, sa peit ruh la shai mynstep na ïa i ei. Te nangta de nga shu ngeit, nga shu kohnguh, te i ong ïa nga shim rah noh thep noh poh kali, te nga de hata por de ma i ruh im lah shuh ban ïaid mo. La shu rah te ngi ïa pynthiah shuwa ha ward, ha ward katto katne por te ngi pynthiah mynta ha ward, shiphang de i khie ring, i khie ring, im tip briew shuh, te i ong ïa nga ba long ba la tysaiñ lut ka khlieh te, te nga de nga ai dum sohjew ta por la kyndit eh de mo. Te nga khot ïa i doktor, doktor de i shu wan khang ngoit na jingkhang. Te i phet noh, i khlem check, khlem lei lei shuh, te hata por de i ai nga pan noh, kein nga ong ba ngan rah noh hapoh jaka sumar ba biang mo, ba i leh torti kren tohmet ulta. Te ïa rah noh wut wut ka. Da poi hangne ruh ki doktor ki la check, la lei lei, ki la ai kata ka injek. Ki ong ba nga la ai ka injek ban ïada ïa kata ka, ban pynïap ïa kata ka bir ba ai hapoh Mawsaho. Te nangta pat de ki doktor i ong hangne ba hangne te pat don ka jaka sumar ba biang, ki tiar ki tar ki test ki ei ki ei mo, te phah noh hapoh Shillong, kein ma ngi ruh kumta hi. Te ngi la kohnguh ïa kata, te i doktor kata ka por i phone kali ka 108 ba in phah noh shatei. Te ngi ruh kumta hi ngi kohnguh ba ngin leit noh shatei. Mar i lok la phone ïa nga ba ong ba la shitom jureh uta u khun. Te nga ruh la shu mareh shita shi masaw nga la shu rep sep kali bad tu kane ki paralok. Te nga da la poi masaw nga la i khun la shu khiring beit kumne la long kyrthat tu. Te nga ong balei balei khun ïathuh ba mo ïa ong ba la ym lah kren shuh shu kren malu mala ïa ong ba nga la tyrsa ïa ka khlieh. Te kata ka por nga ruh la leh lemir hi long nga mareh lemir tu nga tang ban la im. Nga la shu ïit u sohjong shu ym dih shuh ka um ruh. Sohjong ym dih shuh. Nga shu kyrja beit na shyntur tang ba long tang ban ïoh liat ka kum sohjong long ïarap no. Namar nga sngewthuh ba lada ka dawai ka treikam palat eh lada se kam ïahap ngam tip ïa kata. Tang ba ngi sngewthuh i ba lada ka la long haduh katu ka pud te ngi ïaleh hi ban ai da u sohjong kum ngi Khasi mo ba ngi shait mlien eh ban ai u sohjong da ngi don kano kano ka jingpang tu te. Te mynta da la poi ne ne la ai jingïarap bapli ne ki doktor ne ki la shim khia. Te ki la batai ngi peit ki ong ïa ngi ba lada phin sumar hangne ngim pat biang kita ki tiar ki ban ba i hangne. Te ma i ruh im lah shuh ban kren namar ym lah shuh ban ïobap te i ong shitom kein ban kylli jingkylli kumno. Namar bym lah ban kren briew. Te ha kata ka por i ong ïa nga hap leit kit noh civil hospital te nga ruh ha kata ka por namar mar shu ong ban kit noh civil hospital nga la kynmaw beit ïa kata ka jingjia kaba ong ba ki don kiba ïoh pang COVID-19 tu hapoh mynta te nga la kut noh kata ka jingpyrkhat jong ngi mynta. Te hynrei mynta kata ka por ruh mynta na ban lait tang na ka jingma mo u khun. Te nga la risk la ka risk nga leit beit shapoh Super Care, nga la leit la ka leit mynta. Te la poi hapoh Super Care te la kylli jingkylli doktor te ngam kynmaw ïa doktor ïa. Ïa nga mano ba ai tik, ba inject ïa ini briew te nga ong doktor, doktor nai ong na masaw. Te nga jubab ïa te kumta da dien nangta la shu poi shu tong la shu tlot mynta kan. Kam tip briew shuh. Ka jingkylli nangta te nga ba don markhmat bad i ma ngam. Te shu ong mano ba ai ïa kane ka inject ini ïa u. Te nga ong ïa kata te ngi te ai napoh Mawsaw. Ban ngi ong ai ngi kit hapoh Mawsaw nga batai kumba ka long. Te ngi sngewthuh na Sohra te na Sohra la batai ba ym lah sumar. Te ki la nga la pyni te slip ba ai na Mawsaw te ki la ithuh ba la ai dei ni kong hapoh Mawsaw sa wan Sohra ba ka sa poi dei shatei. Te kata ka por kylli ïa nga te nga ong nga ai napoh Mawsaw te ka ïa nga te kane ka inject ka long kaba ma te ngam tip ka ma kano ka dur ruh ngam tip. Te namar ngi kum briew te ba ngi la leit shi jingsumar te ngi la shaniah beit met mynsiem la dang kumno kumno ruh.